Habakran kinong batay kubor usambut menteri rang ba kajela ba Preston Tensong. Uba kami ru ya katrat District Council Affairs ulaong baulat kajela ula ai kajing menjer ya kajing terwa jang kakunhun menteri ban penlong no aki election haka Khasi Hills ba Jante Hills Autonomous District Council haka senam banwan. Ulaong ba kajing thap kerteng ki kertong kan sedang naruk arpu pratrik kula lengkot arhajar arpusan haduk kalai trek urempang arhajar arpusan bat kasing ka bakat do ka baki kertong kila ban weng kerteng no kan long ha ka sau trek urempang uba Preston Tensong ulong ba kajing tap vote kan long ha ka arpu we trek urempang bat kajing nyaw vote an penlong ha ka arpu sau trek urempang arhajar arpusan ula pentep baka model code of conduct kan terekam nadu kasingi ba penmi e kajing penbena ban penlong ya ka election kata nadu ka arpu nyaw trek kula lengkot bat ka model code of conduct kan terekam hapo uput usam ka Khasi Hills bat Jante Hills Autonomous District Council uba Preston Tensong ha ka khat nyaw trek jong unopra arhajar arpusau ula pentep baka sarkar jela kadang ap ya ka kai pot jeng to oket nagi pulet halo ka jeng sha thombor ka kali jong ka menteri kitnar ka koi ka khya I Dr. Ampuri Lingdo ulong ba empat til satya na ka ikadaw kirunar la thombor ka kali jong ka menteri sarkar kumta ken apshwa bani ka kai pot nomor baki pulet kaliya chakman ha ka ban to oket halor ka kam thombor Uba Preston Tensong ubalong ru Presiden ka National People's Party ha Meghalaya ulapan paw ya kajingdon ya kajing syane askem bagi patba karilom Khasi ba jantia kin kersha ne ka sarkar kabadan artli ki engine ne ka double engine ha ki election MDC jang ka Khasi Hills ba Jante Hills Autonomous District Council Ulaong ba kaseng kala dapan benai ka kerteng jong ki kertong ha kawat ka banengkong banikon ki election MDC ban menta kaseng ka pen kre ban pen benano ya ka thup kerteng jong ki kertong ha kawat ka baar ha pok shu phau terek ukla lengkot banikon ka Khasi Hills ba Jante Hills Autonomous District Council Ulaong bagi patba akan sakmi igijing terekam jong ka sarkar jela ka bayalam dek NPP ha ka baki mat ki baki sarkar barem kem shimnala benai ei Dari kini kimat Hashim Kya balele ban penbet nak ke sarkar ke bayalam dek NPP. Ulang ba ke sarkar ke labo shibun ki mau nong rim om ban penbet kai ki patba. Ndrai kala ku jengmut ban pendap no ini project na ka bentaban ajeng metoy ki nong song ke jela bat kumta ki patba kan ai biang ke jeng kersan ya ki kertong ba de kesang NPP ha ke election MDC. Department DCA kara agenda ha ka bede bat ka election MDC syaki atli kini ki council kawi ka HDC but kawi ka Jantis Autonomous Council but kabas tenat kalong hadin baka kabinet kala recommend sya honorable governor ya ka time schedule jong kaneka election ka proposed time schedule jong ka election de naskong ba petip ba governor ul ada approve ya kanika recommendation ka kabinet ba lengba jong ka DCA department bat kata kalong ba ya kanika notification namar ha ka notification don ar benta kawai ka benta kalong ka notification na ka benda ka draft electoral rule dengan ko ban pensya yang ni ba kanika notification number 1 ha ka bedai bat kajing penmena ya kini ki electoral rule ka draft electoral rule ka government lemba jong governor la ai ka direction ka lemba kan sedang kani ka draft electoral rule haka khalai trik bangin le ya ka draft publication haka khalai trik ubenai benukong arhajar arkusan namar babenta ka revision electoral rule ka laya chamat te ka benungkong pelong ba ka first draft electoral rule kan don kan long haka khalai tarik benai benungkong arhajar arpusan nangta ngi aipor bede ka claims ka objection kani te ka last date bede na kamta ka filing claims but ka objection kan kut hadu ka arku artrik na ka kalai tarik namarkat kum ka rules kolong ba ngihap ban buktik de kapor bat kapor kolong na ka kalai tarik hadu ka arku artrik benai nukong arhajar rausan la ngin entertain
ia ki complain, ia ki claim, jika objection kat ki badai, na kitu ki concern voters ki bahak ki keleng sodong jongka hasil council bat kumju jongka jaktia district council bat kabalai haka arpo sauterik pada arpo sauterik kini ki district collector le negi DC jong kini ki district ki baper ki bahaba kini ki artli ki autonomous district council kin sa dispose of ya ki claim majika objection baro bat kani ka bakin le kalong haka arpo sauterik kin dispose kin pendep nadong syadong ya ki claim ki objection bat kino kan badai ha ka arpo sauterik ubenai nokong ar hajar arpo sat bat nangta kan wan ka final publication bat ka bakaddu ka belong very important kelong ba nadu ka arpo nyauterik ubenai ubenengkong ar hajar arpo sat hadin mangi ngila notify ngila come out bat ka notification ban ong bangi invite lan ngi khot yakin ki bayale yakin election hapok ki arteli gini diskausil ka khasi bat ka jantia diskausil country kamru ka model code of conduct nadu ka arpunya utarik ubenai ubenengkong ar hajar arpusan kan model code of conduct kan sedang bantri kam ha baru arteli kini ki district council la kalong ki skim sarkar la kalong ki skim MDC ba ngi haban but berking ya kaneka notification ke bengesai but ya kaneka model code of conduct lu ngi sa ailang ha ka tugas ngi arpun utrik ka bangin notify na ka benta ka election ka banlong ha ka arpu utrik benai ba ar hajar arpusan kata ka bang akwa ban pensyai